kublai ya pi baro ki nong Kristyan jonga mar mantakamit ke jing puli ke dina ka ju kitab hi na ka sam ka bai sispa pra ten mar ka de ba ngala de pelaj ti menta hang ni idon lang iprolok jonga mo I walam bok thong ni ti ngi kwa ban pasat jumut ya pi ti ba ya ke ba ngi ya kenduk prolog mo habangi la ya kenduk ha ki media sosial media tem takasngi ni la bani syong ya kenduk kumne markman ti ka no kalong bos ngotonat ti kalong ba iru ikwa ban persyang ban yat kum kani kalanti kum ba yat mangamo ikani ka YouTube channel ti nga karpat ya pi ki nong Kristyan jonga ban page bahaya ka ni ka ban persyang ban page ru ya kani ka YouTube channel jong ini iba PI kuno ka YouTube channel to WTST thongni ti namar ba ini di bali ya ka kam furniture mo masina da kadieng ti lada pi kwa la ne pi ya hap la ne pi itanat ya ka jing trei jong I ti sapet ya ka YouTube channel jong I lada pi itanat ya ka ba ile ikam ti sa like share but subscribe hang ya ka YouTube channel jong I namar ba ngi hap ban yarap I pramangi ngi hap ban yasngotho I pramangi namar dan sibun ki ba ha ka jing im jong I ngimla ban perkhat mo lani ngimla ban sngotho namar ba ngidang duna habaro kiliang ti babon pan ki bompat sngotho te dina takada babon ki dom ki bitar mo ti ngipat ki bala khamrang ba lani ki bala kham sngotho lani ki bala kham yaw karta omde ki temen ti ngikwa ken ba ngini pasat jumut lani ngikwa ken ban hikai ya ki prodok persnam ni ki khon kabri nyu trap baro bangin long borobor ki ba ye prasinrang ngide ban long ki ba ye prarang ba ngide ban ya aimen sim prarang ba ngide ban ya sngotho jingmut prarang ba ngide habang ngidon kano jing bakla ngide ban ye pen prarang ba namar da ka bangi rap prarang ba da ka bangi ya prarang ba da ka bangi ya pen lem ya kani katai haba don kano jing duna kamut kata kalong ben yarap I ban kentiu ya laki jong ti nget ba menta kamiet iba walambok thongni bat I badang do throng mo bangi songkai hangne menta kamiet ti phi kinong Kristyan jong nga badang do throng ti haba phi don kano jing sngau sa comment sang tu namar ba menta kasngi te bangi keduk prolog kumne temong I syong ya thu khana kumni te ngisukwa ban phi baladak kadon kano ka ba phila ban pasat jingmut lani ban ajingmut lani phila ban pe ya ka YouTube channel jong I ba walambok thongni ti sapet ya ka taka ya kani ka YouTube channel jong I ti lada pindon ban ai mensim lani pindon ban ajingmut ti sa comment sang tu ti sngobha ya pi baro ki nong Kristyan jong badeng do trong bat ya I prolog jonga iba walambok thongni ti sapet ya ka YouTube channel jong I namar ba idang stang menta ti ngakerpat ya pi baro ki nong Kristyan jonga ban subscribe ya ka YouTube channel jong I ti tangkine kentien kublai sibon ni pi baro nganget ba ubli terkenrat hi undor nakat ban ngabat pi ha ki jingle ki jingkam ki jongi ba malakasni ti ai ba ubli terkenrat hi untuk hambhai ki baro namar ba dei ma hi ubra thaw ya ngabat ipi iwe kat bang yaki jingthaw ki ba im ngani slaparte yaki baro ti nginyo ka jingkot jingkia ngin ubli un ai ngi ka jingkot jingkia ubli un ai ngi katre kata kamai kaji ko biet obiang bat un ai ru yang ngi ka jing tali ba ka jing stu jingmot iwe pat ti tangkine kentien kublai sibon ni pi baro kamiet besok komen